khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Ha ka step jong ka sngi Saitjaiñ ka 28 tarik u bnai Nailar 2021, ha ka por 5 baje eiei, ka ïing jong ka Kong Jun Ïakai, kaba don ha ka shnong Kseh, kaba hap hapoh ka elaka Sumer, ka la ingkhong khait namar ka jingbam duh ka ding. Ka Kong Jun ka la suba ba ka ïing jong ka ka la shah thang ha u kurim jong ka, ïa uba la tip kyrteng kum u Well Paslein. Ha kane ka jingjia kam shym la don kano kano ka jingjia kaba sngewsih, lait tang ka jingjulor ki jingdon jingem kiba don ha kane ka ïing. Ka East Jaintia National Council Sumer Circle, lyngba u President u Sikilan Chyrmang, ka la dawa ïa ki bor ka aiñ ba dei ban kem bad ban pynshitom tyngeh katkum ki kyndon aiñ ïa uba suba don kti. Na ka liang ka shnong kynthup ruh naduh u Waheh Shnong u Bah Starship Paslein, u Secretary Shnong u Bah Kner Dkhar, bad ka Kong Delight Dkhar, Chairman Seiñ Manbei, ki la pynrem jur ïa ka jingleh jong u Bah Well Paslein. To pai khon o se te nang thang. To kurim de o. Da slem me se auri aurai. Te man da po la di la mu ai kem to bam mu ai di mu ai te mar ham mar bam mu. Te te thang le lenger lenger se man ong do thang ki do thang ki ne. Te po ne te yaw ini do dep sedin la wa lai te la thanat le. Poi hui miet kem tu man poi la di pynawri wi i mi i thi ai song i lok ong. Song i pori kne i. Kem te re lenger lenger. Te ni pon ha te yaw la kem te. Sin da poi da maham ba ye khon ye kti yong nga yong nga te ong ane. Ban i ba yap i khon i nat ate i ni ya sa ke song i bru na te ya sa i song i bru te i bru song. Wan ni step na wan te kat khai thi ai te. I bru la bang khai te kat khai thi ai te yu da in te yung. Te ni step phi aran thiah phi yung. Aran thiah hi yung hani thiah to ba manang nu khona. Te to chong seni ka te ya thiah seni sa. Te hau kam te bun sin ju maham ha yung sem phi te ju e complain phi cha chnong sa tham ar em. Chnong le ko sin hi se e sa chnong tem la de hi chnong se ya ya rap ba nga lenger lenger se ya rap ke. Ar em hi ki nga. La ra ba re de hi te chnong le ya rap ba ya pi ka dua la la. Thu ka jong hu yung sem yong ki. Le kang thla mut da. Dang ka hati por ma. To da dang ka ka te te da in le da kem da bisar chisin. Te hadien ite te thu ka jong u da bynta wa luteng u sha yung sha sem tai bu i la phet. Te ha yong mo mri ti pa. Luteng ha yong mo. Te tu le da bichar i o, slem slem he bichar i o. Te nam pan ma u. Hadu tu manda ka la din ti la phet. Te ke pan map mano mala o pa ya chnong pan map. Map de bentang o hadu te sngim map. Te mi o sa ni hap ha kem na o. Bu da bu o sha thanat ha to kan tau kat te. Te le i chnong do te man o da kut da la bu o. Na rim sa kem na te benta wa lu te u ha yong te mo. Te nongrim. Mo la phet, mo la phet. Kiat se te por. Te hadien ite te nang jamin nang nia kuri muyo. Mana kuri, kuri nang jamin o 5000 muri tu. 10,000 jamin o iti por. Te dep lai te dep jamin o. Hato por te pha kdoi unda. Oh, hato por te pynawri ri biang hadien ite be ya ma. Te pha kdoi o. Phi. Klam kam na liang yong nga mana le kam ma akan wadi yong a chnong Kseh yong i hi. Te wa ar le man kam ma chairman yong a seng man be. Te nga kam ye ni jait kam. Wa da le u nu Well Paslein. I pyrti jong u Well Paslein. Pynban hei por wa da doi le u em ha jing huri hura ba ya po chnong po thaw. I jingyu yong nga kam ma akan wadi te nga le kaba aman. Wow chimkhia a sorkar police department. Wow pynsutom yong nu jait bru. Man hoi le e lad u kam yong nu jait bru ma yo ista. Wow pynduh si syndon ini jait bru i ba le ini kam i ba si. Baroh heini por dep shadien leh i kam na liang yong i kam chnong ka thaw. Haw em ino ino i jingawri awra ïa no no longyung i kam chnong lada ki kloi ki u e jingtip cha ka chnong, ka chnong ym ju ïehnoh. Kloi u leh u ïarap u ki. Te ha jingïatoh na liang yong ki, kam na liang yong ki wa bun bun sien haw o pynawri pynawraw ha yung ha sem maham marbam u ïa i khon ïa i kti yong o. Te i na liang yong ki kam i Nthei Treyung, i pyrtuit yong ki leh i Kong Jun Ïakai. Bun bun sien ju e jingtip ki cha ki nongïalam yong ka chnong lane i nongkitkam yong ka chnong lane yong ki nongkitkam yong ka VDP. Te i kam chnong da chimti ïa kam ïa ne kam ha jingïatoh na liang yong o bad bun bun sien ju ïoh i bichar ïa o. Te ha minit wa khatduh bichar i neibynta yong Well Pasleng wa ka agreement da dep ïathoh wa o wa i kam seng VDP bad hajuh ryngkat bad ka chnong da ïathoh ïa ka agreement lada jia wa nang lap ïa o wa o u man biang u bru wa nang neh hajuh ha jinglong u pynawri pynawra ha yung ha sem. Wa da dep ïathoh agreement wa lada jia wa nang lap ïa o lane chakhmat wa u leh u kam heini hi bynta i kam chnong hap phah kset noh ïa o, nong kamte. Te hadien chi katto katne por, ha tarik te ym em da kynmaw. Hadien katto katne por wa chem biang ïa o wa o nang hadien wa o da pow la thaw dih thaw bam, pynawri u ha yung ha sem bad pynawri u ïa i khon i kti yong o. Hadien wa o da dep beh u ïa ki khon ki kti yong o la yung la sem lane i lok i jor yong o, wa ki da phet ki cha yung, chani cha yung yong i payu yong ki. Te ki manda phet ki chani wa ha wit amit lamba kla chi ïaw donhi lane tam chi ïaw ïoh ki sah. Wa poi na wan u rah wait. Rah wait leh la pynawri hane yung. Te manda poi hate kynta ki sa chisien wan poi ki kyrpad biang ki ïa ka chnong. Te kyrpad biang ki ïa ka seng VDP. Te seng VDP ha ryngkat wa chnong ki da ïa mih ki hato por wa u leh la kem ïa o. Hynrei pynban hato kynta wa u rah wait u ym ïoh ki kem ïa o. Te manda poi ha miet hajuh hate sngi, ha janmiet te em ki dkhot yong VDP ki wa chem ïa o bad hate por kurup syndon ki ïa o bad kem ki ïa o. Te hadien ba kem ki ïa o wan rah cha yung dorbar hall u ïa chong bichar i neibynta yong o. Te hadien wa dei chong bichar ki dkhot te pait ki ha ryngkat wa ka agreement wa da dep ïa kut u ha por mynchwa wa o i kam seng VDP lane kam chnong. Te i kam chnong ym ïoh sai hap leh katkam ka agreement wa o i da dep ïathoh. Hap la buh noh ïa o cha thanat. Te hynrei pynban hadien wa da buh ïa o cha thanat, tang chi katto katne por o mih u na thanat. Te hadien wa o da mih u la thanat, te bun bun sien bun bun tylli miet ju poi u chani manda poi ha yung ha sem. Ïoh wa ym em dei lok jor yong o lane ym em dei khon i kti yong o wa chong wa sah ha yung ha sem. Te kamte da tur da thuh da wad da waroh u ïa ki, wat cha thaw khih thaw khan ki, cha lyngkha rep yong ki, o da leh la wad u ïa ki. Tang wa ym chem u ki. Te manda ym chem u ki lamba kla chi taïaw donhi lane tam chi taïaw o sah u ha yung samen u. Te jia haduh ne te ne step jia pynban wa o da thang u ïa yung. Te i na liang yong i kam chnong ka thaw lane kam seng VDP yong ka chnong Kseh, i ha jingïatoh na liang yong u ni uwi na u manpa kam wa man i pyrtuit yong o Well Pasleng. I sngew pyrem jur i ha jingïatoh wa ne jingleh yong o. Neibhah i na liang yong i kam chnong ka thaw, ym ïoh sah hapoh chnong poh thaw yong i, im kwah i wa wan kino kino ki jinghuri hura lane ki jingkulmar ki wa wan ha chnong ka thaw yong i. Te katne te bynta na liang yong i kam chnong ka thaw lane ha ryngkat wa seng VDP da ïa kut e ïa wi don jingmut wa kam ïa uni u bru ha u nang em ki bor ki wa halor, ym ïoh sai hap e noh ïa o cha kti yong ki. Te na liang yong i man kyrpad i ïa ki bor ki wa halor khamtam ha jingïatoh wa ka sorkar wa ym ïoh sah em kam u chimkhia ki ha jingïatoh na liang yong uni u bru wa ym ïoh sah man hoi wa u jia ym ïoh sah mynstep mynkwi kam hane bynta Hano no ym ong dukat ha chnong ha thaw yong i, me ïoh sa ha waroh ki thaw, me ïoh sa ym hoi u bun kam kini kita ki bru kiwa pynkulmar ïa ka chnong ka thaw, kiwa wanrah ïa ka sih ka roi ha hano no chnong ka thaw. I da pyrshah jur i ïa kini ki kam wa da leh ki. Kamjooh leh na liang ka yung ka sem yong ki da ïoh i ïa klam ki, na ïoh i ïa ki jingmut wa i jingmut wa i ki kyntien ki yong ki, da sñiaw iwa toh da leh beiñ, da leh khoh u ïa ki yung ki sem. Kamjooh ha juh i por wa da maham u naduh i maham u ha i pynïap ne maham u na dong ha kut. Te hangne step por kano je? 5 baje. Ha i por 5 baje da khai u na wa thiah yong u, da thang u ïa ki yung, da dem te da yut ki nini. Te i na liang yong i kam ka seng u kyrpad jur i ïa ka police department wa u kem ko i u, pynshitom ko i u, um toh i de u toh u pyllait ki u kam kini ki jait bru.